ka step ka besuk badukan ye pilang baro. Sasisian pat ka jeseng khna lingba ko online service ka pediang sengubha ye pi baro syakani ka program. Bat ni aingo U Blei bala don ringkat bat ni wat langim la ban ye kendo. Markmat kumbangi syait long barabor. Hindrengi aingo pat lingba jong kini kilat jong ka teknologi ngilak banya kendo bangilak banya senglang haka kerteng ka baim ka jong U Blei ho ni aingo ya baro ki ba ya don bynta ban penbit penbiang ya kanika program bangilak bana kawai katayo syakawai katayo pat bangilak banya syem bat ki khun hep jong ka balang teling ba jong kanika por ngakot sngu bhaya pi baro naduk ki hep ki barit ki khun khna ki khun samla bat kumjuh ru ki kime ki kpa ki ba long ki nong kershan ki barat ba yangi ha kanika jing syakri lingba kanika online service Hoot ni lade ban yat khan rew tali ki sngi jong ni usnem bat ngashim ya gani ka kabu ban ai khublei snam thamai ka basuk bat ka bakmen yang ilang baro hoot ni lade ban yat yu usnem ar hajar arpo kumtu ngim shim muddur lani khmi lenti habang izdang yu usnem ar hajar arpo bangin hap nyat ya katu ka lenti ka bangim pat juyat menu hindrengi ai ngo pat basa sisian ngilak ban jam syau ni usnem ubathamai hoot yu ni usnem ubathamai ru ngimtip kalenti ka bakumno ngide ban yat ki ki jingya kendo ki bangi de banya kendo ki ki jing ki jingyale ki bangin ya kendo lingba jong uni usnem hindrei nginget scam bat ngin shania lut ha ki jingyalam ki jong U Blei bo unyalam yangi lingba jong uni usnem ubathamai Desa sisian ngap tiang sengau bhalang ye pi baro syakani ka program ka jongi te shwa bangin ya chaprang tungin pendam ha ka jingduai tungin ya duai ko kpa jongi ubahabneng sasisian yuan bandam hopok kisla kejat ki bakhut ki bagentang ki jongme ban aingo eme ka jingdon ringkat ka jingalam ka jongme ka jingim ka jongi iwei pi iwei lingba jong ni usnem ubla letno bat ni aingo robame ladon ringkat bat ni lingba jong kini ki khan riu tali ki sngi jong uni usnem ubathamai ho ni yo sngo bat ni tip ya ka jingdon ringkat ka jongme bat ni duai ken ko pa bamin don ringkat bat ni lingba jong uni usnem ubathamai ho ni aingo ken ko pa bakum ka jingiaseng khna lingba kini ki online service ngilala banya kendo ngila ban hikai ngila banya senglang bat ki khun hep ki jongi bat ni duai ken ko pa la da long kaman ka bakhoi ka jongme bangin la ban sasisian pat ngin long ya ki jingiaseng ki jongi kumbangi ju ya long khnang bangin la ban syakri lat luat ya ka kerteng ka ba em ka jongme ba kandan kata ka jingkmen ka jingi hapreng jongi ki khun hep ki barin bat ni duai ken ko pa baling ba jong kani ka poru hoot bamindar ringkat bat ni naduk ka basdang haduk wawai jong kani ka jing syakri ai baki ki baro ki bangin pendap kin long da ka jingyalam ka jongme mindan ringkat bat kinong ishim benta baro ki ban yashim benta ha ki program ki jongki ki bapher bat mindan ringkat ro kin kopa lingba ka jinghikai ka bangin sayo na ka Ktien ka jongme ai baki ki baro kin kopa kin long ka jingmento yang ilang iwei pe iwei bangnang la ban ya chaprang lingba jong ni usnem ubathamai ni bukti bat ni IT kani kapor baro ah ka jingalam ka jongme na bangi panya kini baro ha ka kerteng utrai bat unong pen imjungi Jesus Christ amen ti handik ha kani kapor ginya snok ti lang ha ka jingrwai na ka kot jingrwai ka bahinrius pa san na ka bathamai bat san spa khandai po na ka barim ya ka ban sayalam yangi na inapi sabet ramsiet bat dai jerry lingdo bat hadian jong kani ka jingrwai lang ngan sa kerpat i damang shwa Israel ke dekhar ba insa yalam yangi nak ba pule nak Ktien ka jong U Blei bat ya Elisa Grace su chiang pat ba in yalam yangi ha ka jingduai Is nay ulong
An pulien da gospel Matias nong bahnyo dekat bahnyo. Tupan te on sa ai happy to what the phin sham to date te on sa play happy. Tanginya duai. Kokpa jingi ba happening. Ang bukut kerteng jumi. Wan Khynnah ka jomi. Lang kaman ka jomi. Ha khando kumba happening. Ngai ngo yami ka try. Namar ka jingit ba ka jomi. Ba ka jingkur ku ka jomi. Kapamila ai ma te hangi. How news nembla litnyo. Kumjuh ku try. Ngadwai na ka bynta ka balang. Bat kiriyongit baro. Bat kamdam ku try. Pemindon ram lengkat, mindon lam lengkat bat ngi kumki khana. Pengin la try ban minat ha kajing ha kaban puli ya ka Ktien ka jong me. Namar ka Ktien jong me kalong ka atyar ka badan bor ha ka banyalit bersya ya ki jingpule jong usaitan. Kumjuh try dapat care ngi namar ki jing snya jong kani ka pertai. Pendapat try ngi di ka jing ai ka jong me. Pengin la ban pendon buram ya kerteng ka jong me how news nam. Try sang ki join jingi map ki popula jingi na bangi pandang ngut kerteng Jisu mintash pam jukut ro amen. Tinggi aingu nakabenta ina Elizabeth Ramsey i Jerry Lingdo i Damang Shwa bat Eliza Grace ki bela pendep ya ka program ka jongki tu U Blei unang ya dan ringkat bat pi bat unang penchat bo de pi ba pinang yai shit hem ban yai trei ka kam ka jong U Blei ha ka no ka benta ba U Blei u ibet ya pi tu U Blei un kurku ya pi ha ka jingpule ka jong pi ha ka jingim ka jong pi ka ba man la ka sngi ti ha ka ni ka por pan gin yo ya ka special number ka badai ka action song ya ka ba inserwai but da i arki dari kharbitai i aime daki kharbitai i yo pediang kharhari i arwen bari kharbitai but i damang shwa Israel ki dekar. Tinggi ai ku Blei biang i arki i aime i yok biang i arwen bat i damang shwa ki bela ruai ka tu ka jingruai ringkat bat ka action tu U Blei unang ya lam ya pi ha ka jingim ka jong pi ka baman lang ka sngi bat pinang la ban pindan burom ya u ha ki sap ki talent ki ba per ki ba U Blei u ai happy te ha ka ni ka por pan ngila poisha ka wai ka benta ha ka ba ngin sa yo ban snap bat sha skor ya ka jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei te le se na do mene kom ki khon ki heb ki barit pila snap ya ka jingpule dang ka bala yalam de idamang nang ta pila snap ya ka special number ru ka badai ka action song ka bala yalam de ki tu ki khon heb ki barit
Dia lada pilaya sengap ha ngatrai pilala ban gas ke topik ke banginnya pej na ke Ktien ke jong U Blei. Tinga trai don na pi ki bla la ban gas hayeng hooj ke topik kelani ka mat ke banginnya keren ha ke ni ke por ke dei shapang ke jingduai. Hooj barok ngitip ke jingduai ke dei ke jingduai ke dei ke jingya keren ke jongi bad U Blei. Ha ke bangi pintip nyethu ye ke jing kwa ki jongi ki jing don kam ki jongi bat ngi ai ngo ru U Blei ha ki jing duai ki jongi kadai ka jing ya keren ke jongi bat U Blei le si don na pi ki ba smart ha ban ya keren bat U Blei man ka por henry don ru ki bajai tu teng ngi ong balak sam thia palat ban duai don pat teng la kerki palat ban let school ne la slam palat don ru pat ba kerki la tngan palat ban bam ha bangi duai ban di sha ban bam jaru ngi duai kerki ka jing ya keren ke jongi bat U Blei kam long ke balong ke basngau tenak ring shule kerki hinrei ha ka ne ke por ngin sia pet bha ya ke jinghikai na ke Ktien ke jong U Blei ka bahikai yang ngi shapang ke jing duai tongan keli ya pi sa ka wai ke jing keli ke jing duai ke bangi baro ngi nang bat ngi la lendat lun to ke jing duai ke bangi baro ngi la lendat bat ngi duai bet ya kaman la ka por kham tam ki hep ki barit ha ba kim pat nang ban duai ngi chat duai bet ya kane ke jing duai kata ke jing duai ke dei ke jing duai utrai te hatu phila ban ong balai bala khot ke jing duai utrai ya katu ke jing duai ya katu ke jing duai utrai la khot ba ke dei ke jing duai utrai namar ke dei ke jing duai ke ba utrai jisu ulahikai ki senran ki jong u ho ngan kelia pi kat nungut ki senran ki jong u jisu ni barok ni tip ba ki senran ki jong u jisu ki don khat arngun te ka ne ke jing duai ke dei ke jing duai ke ba ujisu ulahikai ala ki jong ki senran bat ya kane ka jing duai ngin lap bat ngin shem na ka gospel ka jong Matthias kala nong ka bahin riu ka gospel ka jong Matthias kala nong ka bahin riu ka dekat ka ba kendai hadu ka ba khat lai te Henry Hashwa jong kane ka jing duai utrai ujisu uladap ban hikai shibun ki jing hikai ki senran bat ladangin pai shaka Ktien ke jong U Blei naduk ka lenong ka basan haduk ka bahinyo kadai ka jing hikai ki ba ujisu ulahikai ya ki senran ha ka ba ulalet sha lor jong ulum ban kiu shalor jong ulum ban hikai ki senran kumno ki dei ban kumno ki dei ban yat ka jing ka jong ki ba man la kasngi kum ki senran ki jong u jisu bat ha ka Ktien pareng ya ka ne ka jing hikai halor ulum la khot ka be attitudes la ne ha bangi pen kala kalong attitudes to be kapa mud kini ki jing hikai halor ulum ka hikai yangi ya ka jing ka jongi ka ba man la kasngi kumno ngi dei ban yat kumno ngi dei ban kren kumno ngi dei ban long kum kita ki senran ki jong ujisu ho ngi ong bangi dangrit henre nadu dangrit la khot yangi bangin long ki senran bat kinong bot ki jong ujisu ha kani kalenong ka bahen rio naduk ka dekat ke basan ter kumtu ujisu ulahikai ya ki senran shapang ka jing duai bat ula batai shwa ya ki ba haba phi duai phim dei ban long ki ba arsap mo ngim dei ban long ki ba arsap haba ngi duai ngi sngo bangi hok ela dia bangi pet ya ki wei ngi ong ba ki wei ki long ki ba pom kata kadai ka jing long ka ba arsap ujisu uhikai haba ngi duai ngim dei ban long ki ba arsap nang ta shu ujisu ulahikai ki senran ba kim dei ban bun Ktien biet haba duai bun sien dei habangi duai bun sien ngim tip ya ke bangi duai ngi shu bun Ktien ben teng kum ki hep ki barin dan ki rang ba ru dei wat ki larang ba ki duai ya ke bun sien kum ki hep ki barin ngi la that saban khabrit ngim la ban penlet jingmut shu namar ke ba ki duai ka long ka ba klem don jingmut takadaw ujisu uhikai ya ki senran ya kane ka jingduai utrai
Bat ya kani ka jingduai utrai la ong ba kadai ka model prayer. Ba kumno ngilak ban buat ya kani ka jingduai ka longkum ka nuksa yangi. Ban hikai yangi kumno ngidei ban nang banduai. Henre ujisu ummut ban bangin shilong kumki tuta ki moina bangin shupule lendat ban teng habaduai jingduai utrai. Ki hab ki berit shudwai bet ko pa jingi ba beneng long ba khoi ka kerteng ka jong me wan ka hima jong me long ka mon ka jong me ni shupule stat bet kumta henre ngim sngo thu ya ka ka jingmon ka ba ka ne ka jingduai utrai ka hikai ha ka ne ka jingduai utrai ka bau jisu ula hikai ka dei ka nuksa hang ne la don lut baro ki ba ngi dei banduai ngimde kamut ba kembang ong mentan mengin shu duai lendat be yakani ka jing duai hendai ka datang ka nuksa ka model bangi la ban buat khnang bangin nang ban duai te kani ka jing duai utrai ka don bynta ne ka don bynta ka wei ka de ka introduction lane ka jing lamprang ka wei pat ka de ki petitions lane ki jing kerpat Tika benta ka beningkong, ka de ka jing lamprang. Ha ka jing lamprang, ha ka basdang ujisu ula hikai kisenran, bat ula ongkom ni. Ha ka dekot ka bekendai, namar kata pinduai kum ni. Go kpa jongi uba habneng. Kata ka de ka jing lamprang. Go kpa jongi uba habneng. Kabamut habangi duai ka address ka jongi ka dei bandei syau kpa. Ma ngide ban kenma habangi duai ngide ban duai ko kpa jongi uba habneng. Mdei ban ong ko jisu lani ko mensiem bakut. Namar kanye ka dei ka jinghikai kamdei ka bahikai manga hindrei kumbang alak pulir. Naka Ktien ke jong U Blei ujisu ula hikai kisenran bahaba piduai pidei ban ong ko kpa jongi uba habneng te nginya pet kendiat yakani ka relationship ma ukpa bat ki kun ngi baro ngi don ki keme ki kpa bat ki keme ki kpa ki tip ya ki jing plot ki jongi ki tip ya ki jing don kam ki jongi ki tip habangi latngan ki tip habangi don kam ki sabti ki bathamai ki tip habangi pang ki tip lot ya ki jing don kam jongi baro dei kata ka jing ya dei ka jongi bat U Blei ka dei ban long ka jing ya dei hapdeng ki kun bat ki keme ki kpa namar kata ujisu uhikai yangi bahabangi duai ngidei ban ong ko kpa to ngan ong ya phima lada ngi don kam ya ke kasuk ban pa na ki breu na kasuk ban pa na ime ipa baro ngi menjur bat ngin sngut ngi menjur lang bat ngin menjur da ka bangi ong ba ngisuk ban pa na ime ipai ki jing don kam ki jongi kalong ka ba de ban shu ong yanu bangi don kam kata ngi pang kum ta ngi kwa kata henre ye ki keme ki kpa kalong ka basuk bangin pan te uji suru u lengba jong u badai kalenti sha U Blei u balong ukpa u ong yangi ba U Blei u de ukpa bat habangi duai namar ka jing duai ka de ka jing ya keren ka jongi bat U Blei ha ka bangi pentip ya ki jing don kam ki jongi ngi ai ngo ngi ong thank you ngi pan ngi ya keren shibun ki ha ka jing duai ka bamut ka de bandon ka jing ya de ka bajan ka jongi bat U Blei u balong ukpa u jongi kata ka de ka jing mut jong ka ne ka lan ka baong ko kpa jongi uba habneng kata kadeka introduction lane ka jing lamprang ha ka jing duai utrai kabenta ka ba arpan kidon kine ki nyau tli ki petitions lane ki jingkerpan ka bangi ong ha ka Ktien kasi ha ka tu ka dukhat ka ba khandai ka petition ka baningkong ka long ba khoi ka kerteng jong me ngi baro ngi tip ba U Blei ulong ubakhoy dai ne em U Blei ulong ubakhoy hado kata namar kata U Blei usapha ya ujisu ban wan chan de ka perthei ban long
kum mediator kamut ulong hapdeng jong ngi bat U Blei. Namar ngi directly ngenam la banyak kenduk ya U Blei namar ulong U Blei uba khoj haduk kata-kata. Takadaw upa ya Jisu banlong uta uban yang hapdeng jong ngi kibril bat U Blei. Tika kerteng ke jong U Blei kalong ka bakhoj. Ban mdei tang kata namar ba U Blei ulong u bakhoj ukwa yang ngiru bangin long kumau. Khnang bahakawai kasengi ngin yo ekran markman bat U Blei. Bat kata ka jinglong ka bakhoj ka kerteng ka jong U Blei ngidei ban reflect ha ka jing im ka jong ngi ling bagi kam ki bangi le ki Ktien ki bangi kren ki jingmut jing perkhan. Hỏi na được đăng khna như đây ban lệ eki babha nhim đây ban bột eki basnil henry nyin yai pule ka Ktien ka jong U Blei nyin nget eki keme ki kpa ki balarang ba ki balong ki bahe ki ban hikai yang ni ya ka lenti ka ba dei kat kum ka mon ka jong U Blei badda kata nyin la ba ka kerteng ka jong U Blei kan long khoj ha ka jing im ka jongi but on yo pendon burom ya U Blei. Kata ka deka jing kerpat ka baningkong ba ka kerteng ka jong U Blei kan long khoj ling ba ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi ling ba ki Ktien ki bangi kren ki kam ki bangi le ki jing mut ki jing perkhat ki jongi khnang ban yo pendon burom ya ka kerteng ka bakhoj ka jong U Blei. Nang ta ka petition ka ba arbat kalong Wan Khynnah jong me. Wan Khynnah jong me. Bon sien haba ong Khynnah ka jong U Blei ngi mudor bait bakadan chatai jrong shabneng. Ma Henry Khynnah ka jong U Blei kam dei shadu chatai shabneng lani sha jingai nangi Khynnah ka jong U Blei kadon bat ngi ladangi puli na ka Ktien ka jong U Blei bon sin ngin yo sngo baki ong Khynnah U Blei ka don hangne Khynnah U Blei kala hajan ban kane Khynnah habangi ong Wan Khynnah ka jong me kamut ka jingwan ka jong U Jisu ngitip ne em ba U Jisu uwan arsien sha kane ka perthai ha ka jingwan ka baningkong ulawan kum u khunlung dang khendiat tayo men hakini kisngi ngiladap ban rakhe ka jingwan long breu ka jong U Jisu kum u khun u jong U Blei bat ka jingwan long breu ka jong U Jisu uwan ha ka jinglong rin kum u shakri bat ha ka jinglong jing im ka jong U ulale shibun ki kam dei tambo ulale shibun ki kamba ula penkia ki breu nang ta shu ulayap na ka bynta ki pop ki jong ni tang kata ba ulayap hinre dei tang U Jisu ru ubalami pan na ki bayam kata ka dei Khynnah ka jong U Blei ha ka ba U Jisu wan shakani ka perthai ban kane ka khot yang ngiru habangi ong Wan Khynnah ka jong me kamut Khynnah ka jong U Blei ngiru ngilaban yo i kata Khynnah ka jong U Blei ladangi long kum U Jisu nginya treshitom nginya sacrifice ya ki jongi ba ki we kin yo ban im yo i de ling ba jong ni snam habawan uni coronavirus buon ki breu ki bayo pang ki balayap ki baladuk kam ki bayap tngan hatu dan na pedang jongi ki balayarap yaki ladangi la yarap yaki kamut Khynnah ka jong U Blei ka don bat ngi kata kade ka jingmut jong kane Wan Khynnah ka jong me kabaar pan ha ka ba U Jisu unsa wan biang sa sien kata Khynnah ka jong U Blei kan yo ban sen syar bat U Jisu un wan kum U judge ban proclaim ya ka judgment ban bishar ngi hato ngila em kum ki breu ki babha ne ki basneu ladang ngila em kum ki breu ki babha ngin yo ban shong bat U ha Khynnah ka jong U ka balong bam jukun kiwe jong Khynnah jong ka perthai na duk menshwa kila don shibon Khynnah ha ka Bible ru
Kalau don ke hima Babylon, ke hima Rome, ke hima Greek, hindrai kita ke hima baro, kila wan, kila don kis im, kibabon kis im, nang ta kila sensyar, hindrai kila yap bat kita ke hima kila dok no. Hindrai ke hima ke jong U Blei kalong bam jukut bat ujisu ulong usim jong kata ka hima. Kata ka de ka jingmut jong ka nega jingkerpat ka baong wan ke hima jong me ka bumut ke hima ka jong U Blei kan don bat ngi mdai shate shadrong henre ha ka jing im ka jong ngi ka baman la ka sngi la dang ngi le ki kam ki ba ujisu ule gi le bhai ki bril ngi rap ki bron kam kamut ka hima ka jong U Blei kan don bat ngi nang ta ka next petition ka long ka mon jong me ha ka khndo kumba habneng long ka mon jong me ha ka khndo kumba habneng nya duai ben man ka por ya kan ka jing duai utrai henrai bun sien nim ju pala jingmun le se kum ki keme ki kparu ngi hikai ki khon re ngim da pala jingmut than ka de ka jingrwai ka bangi ka jing duai ka bangi shia duai ben mo ka long ka universal prayer ka ba baro nangi nginang ngi tip be kata ka Lord's prayer henry kane ka dukhat ka ba ong long ka man jong me ha ka khndo kumba habneng ka ba mun ka man ka jong U Blei kam dei ban long tang habneng henry ha ka jing im ka jong ni ka ba man la ka sngi le se don nangi ki ba kwa ban long kumta ngi kwa ya ki e ka jong ka perthai henry ka ba long persha pan ya ka man ka jong U Blei hagini ki sngi ngi yo i ba ki don ki jing ki thma ki jing le hayeng hasem le se ka don ka jing bishni ka jing sho henry ka ta kam dei ka man ka jong U Blei ka man ka jong U Blei ka long ba ka don ka jing e ka jing sung bat ka ta kam mut ba andala wan kata jingwan arsin ka jong U Blei bangi bakata ka man ka jong U kan yo ban long ha ka jing im ka jong i henry na do menta ha bangi don ha ka khndo ka man ka jong U Blei ka dei ban don bai ha ka jing im ka jong ngi ka ba man la ka sngi shano shabangi lai ka dei ka man ka jong U Blei ke e ka bangi le ka dei ban dei da ka jing yalam bat ka man ka jong U Blei ngi ken mau ya ujisu pitep em ujisu udei ukon jong U Blei uba U Blei ula pha shakani ka perthei ban yap na ka banta jongi henry ujisu watla ulong ukon jong U Blei ula dei ban yap na ka banta jongi bat ladangi ken mau ya ka jing duai ka jong ujisu ru udei watla ulong ukon jong U Blei henry utieng ban yap mo ngi baro ngi tieng ban yap u ong kom no ha por ba ujisu udwai ha per get semene u ong to ai bakane ka khuri kan lach no nanga henry kom ba ngamon henry kat kum kamon jong me ujisu ru udai ukhon jong U Blei henry uwat ya kamon ka jong U Blei hadu da yap ru ba pen I ka khot yang ngi ru balada ka long kamon ka jong U Blei bas ladang idon ke e ba bha shubu don iparlok jongi lane iparamarjan jongi ki bam dan sabti kadai ka ba ngi e kata ka bam ngi bang e kata ka bam ngi e kita ka jan ban phong ngi sngo benut ruban ai henry ladangi ai pat ikiwe ngi sacrifice helade kamot ngi la ai kamon ka jong U Blei bakan long ha ka jing im ka jongi bat kumbala ong menade baka kerteng ka jong U Blei kan long khuaj bat nyo pendan burom ya ka kerteng ka jong U hang ni ha khndo kumba ka long habneng ka babut ka petition lani ka jingker pat ka long to ai hangi menta ka jingbam jongi ka ba hala ka sngi kane ka jingduai haba ong jingbam de kamut bangin chuduai bet U Blei ko kpa jongi ba habneng to ai jingbam ngi bangin bam menta ka sngi henry kadai ringkat ru bangi de bantre shitom de kumba ka ong ka we ka proverb U Blei u yarap ya ki ba yarap ya la die kumnongin yo jingbam da ka ba ni tre shitom klam ka Ktien ka jong U Blei ru ka ong uta u batre un yo ban bam
Te to ai hangi menta ka jingbam ka jongi ka bahala ka sengi kam mut ru tang ya ka jingbam kum ya ka ja ka do henrai ka mut ya ki ki jingdon kam ki jongi ki baman la ka sengi ka bam ni don kam man la ka sengi ni don kam ya ka air bangin ring men siam man ka sengi ni don kam ya ka bandi man ka sengi ni don kam ki jan ban phong ni don kam cái yên man shong man sa kita ki deh ki jingdon kam ki jongi man la ka sngi bat kane ka dukhon ka kynthup lange kita baro bat kane ka dukhot ka ong ka bahala ka sngi ka bobon man ka sngi ka khlam ong ba to ai hangi menta ka jingbam ka jongi na ka banta shisnam lani na banta shitayo hendrai ka ong man la ka sngi ka bamut man la kasi kamut daily ngidon kam ya kane ka jingbam ka jongi man la kasngi bat kane ka dukhot ka hikai ru yangi bat ka hikai yangi ba ngin sngo thu ba U Blei uba pendap eki jingdon kam jongi baro lada klem U Blei lada ngitrai kat batrai ru nginam la ban yo ekinegi jingdon kam ki jongi kadai ka jingkurkhu ka jong U Blei kadai ka Providence ka jong U Blei ka ba ayangi kini ki jingdon kam ki jongi ki ba man la kasngi ki ba ngila ban yaj ban yang ban trei ban kta ban da kata ka jing ai ka jong U Blei ngila ban long ki bre ki ba shat ba klan ki ba kot ba khya ba ngila ban syakri ya u kum bangi long menta namar bangi shat ni klan ngiyo ban ya don lang kum de ban ya syakri ya U Blei ling ba kini ki Jingiaseng ki jongi ban kani ka dukhot ka penken mau ru yangi ba ngi baro ngilong dependent ha U Blei mau ka ngilong dependent ha U Blei ban U Blei om dei tang bo pendap yangi ladangi pai shaki sim jong ka bneng ladangi pai ki ding ki siet ladangi pai ki sim ki do ki mrat ki mreng U Blei upendap doi ki jinon kam jong ki baro te kani ka dukhon ka penken mau yangi ba U Blei udei upendap ki jinon kam jong ki baro henrei kadai yang ngiru bangin traim dei bangin chulong jai tu ngin shuong tu ai hangi ngin yo dei abangi let cheki school ki jong ngiru ngi de ban trai shitom khnang ba habakut usnem antangi la le ki exams ngin yo ban khet yo so uba bang uba thiang bangila pat ban kiu nang kawai ka level shakawai ka level to kata kadai shphang ka tu ka dukhot ka ba khatwai nang ta ka dukhot ka ba khat ahar ka ong tu map ru yangi ya kiringkang jongi kumba ngiru ngimap yakibale sniu yangi kane ka khot yangi bakumno ba ngi habangi le bakla dei ngi sha dwai am ho ble ngi pan map no ble bangila le bakla hendrai ka bakham kong san ka long ba ladanga bat iparlok jonga ngila kum yesho mene ngila kum kne jingbam lani shipara le hayeng sha yesho ben ya kene jingbam ya kene jingle kai kum ta ter ki bon ki e bang yesho ngia mai ngia bishni dei te kane ka khot yangi ba ngi de ban ya map shamangi para breu ma lada ngila nang ban map ya map para breu U Blei ru unsa map yangi ma lada ngim shimla map yangi dei man kasngi ya U Blei le ngim yo i dei ya U Blei ngim yo i kum bakadon ka tu ka wei ka jingrwai kum no ngila ban ye ya U Blei u bangim la ban yo i hindrai ya ki bre ki bangi yo i pan ngia shun dei ne em ngia bo nuot teng la kum le bakla ngam kwa shu ban ye kran bat itu dei hindrai sha jingiaseng pat ngia duai kum baong mene ujisu uhikai ki senran ki jong u bangim dei ban long ki ba arsam dei ye ki haba para brio ngia shun hindrai sha yeng mane pat ngia wan ni le kum ki brio ki ba hong kata kadai ka bam pediang hakmat ka jong U Blei bat ladangi duai kat ba duai ru hakmat ka jong U Blei to tip ba U Blei om map ya phi ma namar ba
พีคลำละมาบช่วยกินเนกิบะเพียกันดุมันก็สงีแต่กันเนก็ดูคอดกับคอดอย่างนี้ยากจิงยาได้ปาราบริวงี้เดบันดอนช่วยก็ตากจิงยาได้ปาราบริวกุมโนฮับเละบักลากิเมนกิปาราชิปาราลอกงี้เดบันดอนก็ตากจิงยาเอจกับจิงยามามาร์กเลียงบันU Blei ru unsa kloi ban map yang ni ya ki jing bakla ki jong ni paman la ka sngi nang ta ka verse ka ba khat lai ka khat ka ba khat lai ka ong tu wat ya lam yang ni sha ka jing pen shoi ru tu wat ya lam yang ni sha ka jing pen shoi ru ha ki ne ki sngi ma ha ki por ki ba men shwa ki dan shibon ki jing pen shoi ki khna henrei ha ki ne ki sngi ki ba bynta ka jing pen shoi ka ba kraw tam ya ki khna dai tangi khna henrei ki khon samla but ki wei ru ka dei ka mobile phone dai nga try ki keme ki paro nginya menjor lang ya kata ba ka mobile kala pensyoi ki khna ba teng ngila klet lut ya ki ki kamram ki bangi dei ban le la ya bun kam bet tang ha ka mobile dei ban ni shulek kai games ni shupet mobile no ni klet pat ban pet ya kanika jingthau ki jong U Blei ki ba ula ai hangi dei teng ka mobile ka baret tang kat ni ki jingmut jing perkhat ki jong ni ki kot no tang ha itu I mobileคำตามกิขณะกิบริดกับบ้ากับเบรนกับจังกีกับดังได้บันเดเวลป์กิเมียกิป้าคำตามกันนี่ก็ลองกับจิงกับปาดยาพีบ้าเพนเป็ดพายกิควรกับจังพีบ้ากับจิงมดกับจิงประคัดกับจังกิควรกับจังพีกิได้บันยาร์กับกันนี่กับประเทศกับบ่ U Blei อุละอายอย่างงี้บางอินเป็ดยากิซิมกิดอกิมราดกิมแรงยากิเอจังกันนี่ก็มาเรียงบัดเงินเลินนะคะมันได้บางอินชุบเป็ดหากโมบายban kani ka mobile ka lakta shibun ya ki khna ban hai kani ka lockdown le ki don kat tu kat ne ki khna ki bala kalong ka jingja ka basngosi ka ba ngala yo sngo badan ki khna ki bala kloi ban shim wat yala ka jong ka jingim namar ba la penshoi ka mobile ki kwa mobile habam yo mobile kani ka mobile hoot ngimla ban len baki don shibun ki jing mentoy haka kum yangi ki bla he blasan la dangi nang ban pendon kam ya ka henre ki khenlung ki bedang red namar bakim patep ya ke e ru teng habak klik kum to shuwan ki e ki rung ki e haka jingmut ka jongki ki yo e ka pistol ki yo e ki yo e ba ki thma haka perthe ki jingele ki jingye sho bat kita ki jingmut ki rung haka jingmut ki jongi perkhat jong ki klung bat kata ya ka jingmut jing perkhat ka jongki kita ki long ki jing penshoi ki ba kraw bha kini ki sngi ka kata ya ki khna ti kane ka jingduai utrai kal hoot ya kani ka jingduai utrai jisu lahikai na do ar hajar snam menshwa henre kalong practical nama ka Ktien ka jong U Blei kalong ka ba im bat kan om do no bat kayai thamai man la ka sngi bat la rangi kran kania hadian hajar snam hadian ru kan yai long relevant bait bat ka context ka bangi im te tu wat yalam yangi shaka jing penshoi ru tingin kan mau ba om dei tangi mobile henre ki parlok ki jongi ru la dangim nang banjit ki parlok ki jongi ngin ngat ha ki babon ki jing penshoi nang ta ki bam ki di ru kita ki long ki wei pat ki jing penshoi ki bala ban yalam bakla ya kalentiyat ka jongi nang ta the last petition kadai kato henre sumar yangi na kabasniu kani kalong kajingnya pendat langhi bar kato tuwat yalam yangi syaka jing penshoi namar ladang ilahab ha kajing penshoi definitely ngin sale yaki ki ba sniu kumbang ong mentan ka mobile ka kata ki jingmut jing perkhat ki jongi nang ta om dei tang kata ki khmat ki jongi ru dei namar ngila pet hang tu kala kata yakini ki khmat ki jongi an mentang yo iba ki khna i bedang red ru ki hab bandeng ya ki khmat namar kala long strain ka khmat ki jongki dei wat ni ki bela he ru teng ni pet ka mobile dal amit without proper lighting ka kata ya ka kamet ka phat ka jongi hi barok ka we te kini ki jing penshoi ki alam yangi shaki ki basniu
deh haba kum ki khon ki hep ki baret teng ni le email ialam yangi ban le chayo ngi kwa ke email yong phidang dan haye ngizdang man le kum no ngizdang ban yam ban kerkan da ong email kat ba ong ru ngim sngam kita ru ki dei ki jingmlien ki basnio ki ba kini ki jing penshoy ki yalam yangi kum ki hep ki baren te bat ka bakhat do kalong kane ka jing penkut ma naba ka jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru naba jong me long ka hima baro ka dei ka jong u blei namar ka hima ka jong u blei ka long na bam jukut sha bam jukut kembang ala ong mentandai ha kitu ki verse ki bamene ki bang lapen ki we ki hima ki lawan ban sensha kat tu kat ni snem daki post nem daki spa snem hendrai kat hadian kat tu kat ni ki nong yalam jong kat tu ka hima ki kut no kat tu ka hima ka wan and then awan thombor sa daki we ki hima hakari India ka jongi haka history jong ka Bible ru ki dan shibon ki hima ki blawan bat ki belalen hendrai ka hima ka jong ublei ka long bam jukun ma na ba jong me long ka hima bat ka bor baro ru kalong ka jong u blei namar ni yoi de kumno ba ujisu lingba ka bor ka jong u blei ula job wat yaka jingyam pat judan ha kano ka history ka bangi pule ha kani ka perthai bangin shem bandon ubrio ubalayam uban sami bat im bam jukun hot na ka Bible ro ngila yoi de Lazarus untuk ubadesh para bat ka Mary bat ka Martha ulayam hendrai hadian saus ngi ujisu ulawan bat ulapin embyang ya hendrai utu Lazarus pat uyap byang hendrai datang ujisu ubadon kabor banjob ya ka jingyam bat ya soitan ru kumjuh nangta bat kaburom ru kalong baha kata ka jingwan arsin ka jong ublei ka jingwan arsin ka jong jisu unwan ringkat bat ka jingrio jong ka turoi bat kata ka jingting shan ka burom ka jong kan pau hakani ka perthai baro kata ka dei ka bor ka hima bat ka burom ka jong blei bat kata ka bor ka hima bat ka burom kan long hala karta bat haka bakut kasadan pan amen kabamut so be it kabamut te kan long kumta kabamut ya kini ki jingdwai ya kini ki petitions ya kini ki aka baro kabangi ladap bandwai mene ha kabakut ni ong ba tu kan long kumta te habangi dwai ni ong baj amen kamut ke aka kabangi ong ni kermen ru bakan long kum tam de bangi syukut na kum tu hendra ni ong ni penkut da kan ka Ktien amen ban pentikna ba ni kermen baki ki bangi ladak ban pan ngin yo diang ru na U Blei ma kata ka de ka jingduai utrai bat ladangi pej ba hang ni la don lun de ladangi syupule ladangi syudwai kum tu nginum da sngau tho than ka jingmut ka jong ka jingduai utrai hendrai ladangi lap le jiliu ba ka la don lun kumno ban Iaroh U Blei ban khot kerpat shwa ha ka kerteng ka jong U Blei kpa and then nang tangi saong pat ba ka kerteng ka jong ka long ka bakhun and then ka sawan step by step kumno pan ba U Blei pendan kap pen dap ki jing don kam ki jongi ki baman la kesngi bo unyarap yangi bangin lat na kita ki jing sniu na ki jing penshoy jong ka perthai bat bakumno bangi ngin la ban don hakata ka hima ka jong ka balong na bam jukut shabam jukut te kani ka jing dwai kum bangal ong menne ka dei tang ka nuksa yangi kumno bangin nang ban dwai hon yaki khna ki bidang ren kani ka dei ka jing dwai ka bangi baro ngi la lenden bat nga kermen ba nang ni shikman phin mau ru ya ka jingmut jong ka jing dwai utrai dei ban shu dwai bet kum tu syupule lendat bet kum bapuli haskol teng de kita ai assignment ai work syupule lendat re dan bun sin ngim tip ya ka jingmut te ngangai scam ba lingba jong kani ka jinghikai na kani ka jing dwai utrai
phin tip ya ka jingmun bat phin nang ru ban phin dan kam ya ka ni ka jingduai utrai ban ya lam ha ka lentiyat ka jong phi ka ba man la ka sngi te le se lat ka ni ka jingduai utrai phin dan bat ka jingkeli ba kumno ha bangi duai ban ni shed ong bet ha ka kerteng ka jong ujisu dei kum ki khon hap ki baret ngin ha penduai ki keme ki pa hayeng baro ni shed ha ka bakut ni shed ong bet ha ka kerteng ujisu kris namar balai ha ka shithi ka jong ha ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka bakat sao ka dokhat ka bakat sao ujisu uong lada penpan ya ke ru nanga ha ka kerteng jonga ya kata ngan le ken namar kata habangi duai ni address ningkong syukpa henry habangi pan hak bakut pan ni pan hak kerteng uji sukris da ka bangen ba ya ke bangi pan ngin yo diang namar da uji sukris ngiyo ban duai sya ukpa namar uji su ulong kalenti sya ukpa tina ka benta ka buram jong Blei amen te ha ka ni ka por pan ngin kmi ya ki assignments jong pi ki hep ki baret ki ba pladap ban submit ka ba ladap ban a ya pi ha ka ni ka tayo ka ba ladap ngapat ngan ai assignment ya pi ngan pin ya pi da kani ka slide kidan kini artli kidur te pin sapet nang ni kumno phila ban tho ya kani ka jingduai utrai ba phila ban kenma phila ban shna ha ka chart paper phila ban wa hayeng ya kani ka jingduai utrai ringkat bat ki drawings ba kan long ka jingpen kenma ya pi man la ka sngi ka ka jingmun jong kani ka jingduai utrai ban phila ban wa ha ki yeng ki jong pi bat pin sa submit how ni WhatsApp number bala ai hang ni harum te hagani ka por ni lapoi she ka benta ka bawai jong kani ka jing shakri ka jongi ai khublei ya baro ki balaya don benta bat ni ki nong shim benta baro bat ya pi baro ki bepet na lagi jong ki yeng na nget scam pila yo shibun ki jing bentoi pila pet bha bat nginang ya kendu na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo ba pinang yo ki jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei te hakani ka por ashwa bangin ya pinwai ngin lang na ka chorus ka bakat pra bat hadien jangani ka chorus ngin ya duai ka jing duai utrai bat ngin sap ya wai da ka jing kerku pinwai tongin ya onglang ya jing duai utrai ko kpa jingi ubah happening long bakhuit ka kerteng ka jongme Wan Khynnah ka jongme long kaman ka jongme ha ka khando kumba happening to ai ngi menta ka jing bam ka jongi ka bahala ka sngi to map ri yangi ya kiringkang ki jongi kumbangi ru ngi map ik blek sniu yangi to wat yalam yangi sha ka jing penshoy ru ndrei sumari ngi nak pasniu
naba ka jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru halakata amen bat hak bawai no tu ai ba ka jing ai a ka jong Jesu Christ ka jing it ba ka jong U Blei kupa lambat ka jing slok ka jong min sim ba khoi kini lai belong ha U Blei kini shong sa ringkat bat ni ki khon hap ki baren ki khon jong ka balang bat baro hi ki riu ngai ki badam bat mani yami hakaleng satlak ka perthai nado mentash ki bam jukut ru amen